sene wan tur sene ki khun ki hajar yang masuk yang wan tur sene kadau kalong ka jingle butu ka jingle le komik kini ki MDC hang de tham tam le ka jingle komik jong u si yam bat yam le cha chi du usne ma ja sandai halor ka jing le thurmur jong ba sam phang thaba ban lilam no ya ka weini ki jaka ka badon kambha sa kitai ki than nowak motomor ban lilam no sa majira bar ka jing lilam sa majirang kalong pat ka jing ailat ya ka sarkar Asam bakal encourage ba hadu menta meneru ya kata kan nowak motomor la encourage sarkar Asam te nakaliang jong lengdo so yang sam na le ai kena ta kadau ka weini ki mat ka badang kong de dei ka to ka ma hari hawai pat ka benta balai ni dawa ban wengno ya lengdo ba sam phang thaba ka de lor ka jing bom tip jong ban cha la kata la jendon di art tulik senam news nem khat nai spa nai phau ba sam phang lo long lengdo jong hi ma so yong andai ka jing sencha jong u kalong ba sem na tip ya kata tri kam sem na tip yo put usam jong ka hi ma ba sem na tip biru ya ka bor tri kam jong lengdo tang kata sem na tip biru hakano kom ulong lengdo ilade na kata kadang ngi iba ka jing bom tip ka jong u ka jing le thurmur ka jong u ka pelong ya u ba pen huri hura ya ka sinong ka thau hapo ka hima jong i bro ko ula pelong ru i ya u ba un dilam sundan ya ka jaka te hima ha ka ba ku mukli masensar ka dei ka kamram jong u ban pene persa ya ka hima sima sangwai per ka benta ha ka jing don benta jong u ban lucia ya ki kam sinong kam thau kumbalong menta hapo ka raj marpna Keraj marpna la chusen char tang ulang dok merway lang dok raj marpna andai ya kirang ba sinong la supendu lo khaj ndon rang ba sinong po raj marpna te kumta kane ka wara ya kata ka jing pendu no ya ka bol jong rang ba sinong hapo raj nok se ka jongi dan ulang dok raj andai ulang dok raj sem la ai sanat satya ya kini kirang ba sinong kane ka jingle jong neu ka jingle jong kini ki raj ru kalau ngabang pendu no ya kata ka sinsa tradi mulu ka jongi bat ya kan kam ya kan ka jing ke bangi ki khur ki haja jong masuk yong bro cerita nilai ya ra nilai keren nilai ujor hapo ka office jong lengdo rat lengdo ship andai adu mentaru ni iba unde sem la le na kata kata udah kasur ke bajam jong ki khur ki hajar baro hapo ka hima soyong ni dawa bari ban weng no yum ne ba sempang bom don ikhtiar bom don bor bom don hok hiru ban selcar ya ka hima so yong namar ba hapo ka jing sincar jong u yu iba ka hima kadang jot mat ka hima kadang lengka